ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District hak santrik ubnai nailor arajar arpway kaladawa ya ke Deputy Commissioner jong ke Southwest Khasi Hills District bahkan pentrai kamno mardor ki kendon ki baperking ya ke jingwan rung light lo jong ki bender sapo ke Southwest Khasi Hills District. Nakaliang jong ke seng kala kenturu ya ki Labor Commissioner ki badan haman laki block jong ke district bakin pentrai kam ya ke district level team bat ya ke work permit kabantek lakam ya ke jingwan rung light lo jong ki nongbala barjela sapo ke district klem ki kot kisla ki babiang kaseng ke kentu ya ke district task force jong ke Southwest Khasi Hills District ban lek jurip haki tain kaput kamtam haki snong ki badan ki nongbala barjela kum haki snong nonggiri Borsora Bagli pada kiwai di ki jaka kenang ban penting kena lagi ni ki barjela ki daini em ki badan ya ki dulir ki babiang. Kajing sukia halor kajing yolat bandrung latlan jong gibre banabar jelah berkunjuk nabari hapo uput sam jong Southwest District kamtam hapo ki area jong ka nok Borsora nongjri berkunta terter ki area kaput ke Bangladesh. Tapi nak lang ini matasi nak lang isu Southwest District lawan bani kendu yau ADC ba in charge DC sport mata iba SC lalu ha ka bang lapan sngau ya ki artli ki mat ki ba hajing sha kamdai ka sen ka banang kong bangi jupan sngau ka district commission re nadu arja khanyo berkunta terter lapan sngau re ka basusi pat kalong hadu menta nak lang jong di board district board sarkar ki sem lala ban pen orlong ya kata ka kajing kular lani ban penterkam ta kendon ki bahajing sya ki longgar bakum ka ai ka banungkong kamat ka bangi ya kendu ka dei habde ka ni ka district level team lani ka work permit scheme ong habde ka ni ka banta kajing sya ka long bangi lapan kan mau kumbang jupan kan mau por balai ya ka wei ka notification lani kajing penbana na ka political department ya ka bala penmi ha south rek jong banai Oktober josnam arjar kadwai ha katu ka notification na dangi pai kapan i ba kandon ka district level team haman di district but kata ka kamram juga district level team kalong ba kan register ya kita gibru ba nambar jela ki banan rung dak jin mu ban wan belah po jo kadong kathan khnang ba kinomi olat ban long di trasnong lani ban rung hak la terrul berkunta terter ting lapan kan mau kata ka benta namar haji sya kalong bang lapan kan mau kini duduk por menswa dari kebasosi kalong bang perla ban ai hoj lala ban set up ka district level team nadu kasnem arjar kan riu hari kebasosi kalong bang nalor bela set up ka district level team nalor ba la adap thung ye ki level inspector hapo jongka rani kor block ban mokorat block hari kebasosi pat kalong ba ki level inspector kim sem lapan deb eta kamram kabakum kani ka notification ha ka bakin register ya kita ki barjala ki barung ki bami lani da ka jing temu bawan bala hapo jongka upudu sam jongka Southwest District ka baar pat kamat kalong ba bangi layo bani kran huni kadai habde ka district task force kani district task force pat kalong ba katkum ka Meghalaya Resident Safety Security Act josnam aja kanreu haji sya kalong ba ya kani ke bentaru nak lagi ke district Southwest Keladon ni kita ke district task force nadu itu gisnam hi arjar kanyo gunta terter ha ke banadu lapan terekam ya kani ke akapo jong ke jelah hari kalong kunju ba kalong district level team bayap ki batang ka kerteng hari kim sem lala ban terekam ha kata kom ke badai but kai kadau ke bangi kwa perkemah ni kalong ba badai kani ke district task force but kani ke Meghalaya Resident Safety Security Act ka jingwan jungi hani kalong ba namar ngi ba ki dan bun ki barjala ki bawan kamtam hapo irian nongjri Borsora da ka jing temu borwan pi motion borwan belaying berkumta terter harai kamnyar na kini ba kin register yaladi ha ki hapo jongkia ni ka district task force lani ba kin register ladi hapo jongka district administration kin register ladi lani kin wanra gi pensha jongki haki bor pulit namar larangi pai katum gani ka an kalong ba kita kino ai bala kidei ban register ya kita ki lani kita kino ai waying kidei ban register ya kita ki bro ki baki yawer bala kamtam ki barjala ba kidei ban register but
umdai tambah register regen submit apo police station bat kin submit apo jong bat ka police station apo police department kin pha sa district administration harai habangi wat jintip kalong bakal sen ladan ka bakum kata hapo jong kani ka district ka jungi rek babun ki suwan ki surung ki sumi kat bamon bat klem ni ko ba klem kadon klemdon kanu ka jing te perking na kam ta jungki te habade bekani ka banta habade bekani ka district task force haga jing kran jungi ngila kentu ya u edc ya ka board district jong ka southwest district ba kidai rangkat bat kini ki snong ki pulet ba ka district task force kadai ban pha ban verify ya kita ki breu ki ba kita ki breu ba wan song snong wan song wai kum lanai kum ki nong bala kham tam hapo kadong ka thain borsora nongjri bat kum ta tarter namar lada mla ban le kum ta ni ba kan ap ka jingma ya ki pai ba jong kadong jong kari kham tam ya kari ka jaj breu hi bor ko wai te na kaleng jungi ka sang ni khmi lenti ba na kaleng jong ka government ru na kaleng ki MLA jungi kum ba ki dan hapo jong ka bor ki dan ha ka bor nadu MLA jong karanikor bad MLA jong makorwadru bade minister hapo jong ka MDA government ni khmi lenti ba kede ben sim khia gini gimat undai ba ken su thia thai re kede ban pej gini gimat ki bakta ya kari bijab bereu ki bakta nomor ladam la ban pentrikam ni ki aj ba don lupa kalong ba kan sam jing ban ngi soban ong ba ki board ka district task force ki labor inspector ki de ban trikam ba ki de ban le jurib bat ki de ban penstom ya kita ginong ai wayeng lane kita ki nong ai bala ki ba ai bala ki bru benabar hare klem ki kot ki slag ba biang lane klem ka jingbut renti ya kita ki kendon ki baladon hapo jong kani ka an tingi khmi inti ba nagleng di bor district bor sarkar ki sibkhia lokani bat lada kani ka jing karan kam urlong le se kan poi ka por bangi kum ka sang ni haban hiar hi si kitu thain na kam ta ban verify hi ban page hi kot ki document sung ki breu ban lada don kam le se ni haban be krat hi ta ki breu bon sa bi an hapo jong ka southwest district re ha shawn poi kata ni kwa ban kentu ya ka government kwa am kentu district administration badai bakade ban le ya kata ka banta namar ba lada kimla namar ba ngimpat kwa ban sim ya kata ka banta kum kaseng re lada ka jing ya kran ga jungi kan sulong go bangi ju ya kran man swa ba kanum poi sunu te ka bakum kata ka por le se kan poi bakum kaseng ni haban perkhat ba kumoi na kam ta ka jingbit jingbiang na kam ta ka songsuk ka songsungan jongki pai ba jong kari bar ka jabru hi bar ko